Haga jingle kai Ashes Test hapreng ka England Persia ai ka Australia. Haga ni jingle kai ka Australia kala la ban pelim ya ka England da ar wicket. Baleng bageng jing job ka Australia kala tam ya ka England dai wei lanot hagi santali ki jingle kai Test. Haga jingle kai sedang jong ka SAF Championship arhajar arpeulai ke balong ha India ke hapreng ka Kuwait Persia ka Nepal. Haba phai shek ne jingle kai ka Kuwait ke lala ban pelim ya ka Nepal da lai la ka wei. Haga wei pat ka jingle kai ka ba kham shong shit hapreng ka India Persia ka Pakistan. Ka India ka badan haga kerdan ka ba khandai pheu pra ha ka FIFA ranking kat ba ka Pakistan ka badan haga kerdan ka ba shispa khandai pheu san ha ka FIFA ranking. Bat ka India ka job haduk hat sansin na ki ar pheu pra teli ki jingile kai Persia ka Pakistan. Bat ka Pakistan ka job tang South Sin. Haga ne ki jingile kai ki don hadu ar pheu ar hajar tam ki nong saki ya ka ne ki jingile kai hapreng gine ki ar teli ki kanhun. Haba phai shek ne ka jingle kai ka India kala yo wat khi jar nengkong tang ha ka minute ka ba shipeu lengbau captain jongka Sunil Chhetri. Bat ya ka ne ka gol la yo ban thep lengba ka jingba kala jong goalkeeper ka Pakistan. Bat tang hadin riu minute ka India kala yo byang ban thep ya ka gol ka ba ar lengba ka penalty. Bat ya ka ne ka penalty la kan jat do Sunil Chhetri. Hashwa ban kod ka kela step kalami ka jing kulumar hakabau coach jong ka India ulai opriang ya ka red card bad u coach jong ka Pakistan ulai ban priang ya ka yellow card. Bad day leng bagini ki ar gol ka India kala tam ha ka kela step da ar lanot. Ha ka kela mit ka jing le kai ka long mare khai Henry day ha ka minute ka ba nyeu pheu sau ka India kala yo ban thep ya ka gol ka balai leng ba ka penalty. Bat ya kani ka penalty la kan jat do Sunil Chhetri. Bat kani ka deru ka gol hat-trick ka jong u ha kani ka jingle kai. Bat leng ba gini ki lai gol u Sunil Chhetri ula kiu sha ka kerdan ka basau ha ka jingbun ka jingyo thep gol ha ka jingle kai international. Ha ka baula pen Kenya ka record jong player na ka ri Malaysia ubala yo ban thep hadu pra pu khandai gol. Bat wan hadin jong Lionel Messi player jong ka Argentina ubala yo ban thep hadu shispa lai gol. Bat ha ka minute ka ba pra pu way u player substitute jong ka India Udanta Singh Kuman ubadai naga jella Manipur ubayele kai tang hakin riu minute ulayo ban thep ya ka gol ka basau naga benta ka India. Bad hadu bukot ka jingele kai ka India kala job sok da saulanot Persia ya ka Pakistan. Bad ka jingele kai ka babun naga benta ka India ka long Persia ya ka Nepal ka banele kai ha ka ar pheu sau tarik mentau manai.